Ngi haki kubar mau bapol Ukren kumno ka sorkar kan yarap nagabenta ki nong shna film ki ban shna hapo Meghalaya bat ye ki ban habar ki ban wan shna ye ki film hapo jong ka Meghalaya jongi ki babun ki parlok ki keli bat ki ong habangi ngidang don shibun ki benta ki bangi ngidang sadin balai ka sorkar kan pelut pisah banle ye kini ki habangi dang don kam shibun ki jing penbha ye ki surok habangi dang don kam shibun ka jing penbha ye ki school bat habangi don kam ban penbha ye ki hospital balai ka sorkar ka phai khmat sai shekane ka benta kumbangi i baka sorkar ka bu jingmut bha ye gane ka tourism bat ngi i bakalale shibun ki nagabenta ka tourism ya gane ka bentaru kale ban promote ya ka tourism namar habaki briu ki yo i ya ki jaka ki ba itnat langba ki film kalong kumba advertise shikiwei pat ki jela bat shikiwei pat ki benta jong ka perthai bakin wan pe ya ka tu ka jaka bad ya ka jing itnat jong ka tu ka jaka ka baki ring film bat amdei tang nagapta ki briu ki bana shabar wat para mangi shaneru kibun ki jaka ki bangi ngimju yo i handrai hadin bakila dep ban ring film ha ka tu ka jaka ni yo i ya ka jing itnat jong ka tu ka jaka kumta kalong shibenta baki promote ya ka tourism deina kata kadau ka sorkar khashim khia ya kane ka banta hanrai na kaliang jong ki babun ki ong balai ka sorkar ka kwa ban penbun kam sakane habaki babun ki banta ka sorkar kadang fil laga dei ki surak bun ki surak bakhoru khoram ho ni i bagi bun ki surak ki baki layele ban penshna hanrai ka basngausi tangkat tu kan nesngi kini ki surak ki lajat ki lapra bat kim long shu habangi pai shiki hospital sorkar ki babun ki hospital sorkar ki dei ki hospital ki bambiang nadong sedong kumta ki babun ki parlok habaki jur ki jing shitom ki hab ban pai khmat shiki hospital private langi pai shiki jaka pule ki khna samla habaki kwa ban pule keno ka jing pule ki hab ban phai khmat sheki jaka pule private tikum ta ki parlok ki ong balai ka sorkar ka penbun kam sakane balai ki parlok ki kan mau ya kane ka benta namar baki bebun ki benta ki baka sorkar kale kidai ki baka ka shule tangdep shuyo mentoy tanggi katu kane hanrai ki babun ki yap ya kane ka benta ka bedai ba ka kam shna film bat ya ka kam penmi film ka baka sorkar kala penkre kam dei banle shiliang bat kam dei banle hagata ga rukom ka ban yo jing mentai tang katu kane hanrai ka dei banle hagata ka rukom ka ban penkiu ya ka jela bat ban penkiu khamtam ya ki khun samla jongi ki badon sap hagane kari jongi bat ka bakong santam kamdei panle klet ya ki surok ya ki school ya ki bat kumjuru ya ki jaka pule khublai shibun ngen sakendu pat hagawai ke video